man kasngi ta shukan mau betang yapi malana nga bait idon sha ngai hen rei nga kermen ba pin wan pai na mar ba kramati nga snow pinja marway api nga perkasa nga yapi la long kat pakalong batang bapi nga kwa bangan ya shop wala ki ding pen kyang ya ni ki wan ban khang na thom ya ki ba bat ni ngang yo ban don lang oh nga yapi oh then there is he wala ki ding pen kyang ya ni ki wan ban khang rain in to shaprang wala kun sin ya nga pila pen mong hen rei compare ngan e betang ya pi teng teng pi ong ba pi nam e yang nga hen rei kam long kum ba ka long man ta wala na nga ba it pi don sha ngai hen rei nga kermen ba pin wan pai na mar ba kramati nga snow kenja marway api nga perkasa nga yapi la long kat bakalong batang bapi nga kwa bangan ya shom wala ki ding pen kyang yang ikiwan man kang nan thom ya ki ba bat pi ngang yo ban don lang oh nga ya pi oh then there is he wala ki ding kyang yang ikiwan man kang ang rain in to shaprang teng teng halade ban klet ya pi nga kwa han rei kam man sim ya nga kam sha teng teng halade bat klet ya pi nga kwa han rei kam man sim ya nga kam sha nga ya pi la long kat bakalong batang bapi ya kwa bangan ya shom wala ki ding pen kyang yang ikiwan ban khang nan thom ya ki ba bat ni ngan yo ban don lang oh nga ya pi oh then there is he wala ki ding pen kyang yang ikiwan ban khang rain in to shaprang